Hi, my name is Nongmensong. Ngayon ko ay feedback habay di matasi ka program on soft skills. Ka program ko long very beneficial because ngasong ko day por ba kam tam engi khna samla menta especially po yang mani ka babun sing yo ba ki samla di yo programs kim juan hari ka jing hikai menta si habay di ban long slur confidence ka long ngatharai nang ni shakmat ki bawan jeseng menta singi ki bawan chini program menta singi kin yo hai ka jing mentoi ha ka bay di ban wan shakmat ha ki yo ek programs ka jong ki ne ha kinu ki platform ka ki yo ngastunat bha ka ek ba I trainer I ka jing hikai menta singi ka bay ong expose yourself to new experience kalong kay rap hai ngi ru bangin la ban exploring yela di la dang yo kanu ka experience ka bangin yo ha ka jing em ka jongi Sesian kaliang jongka Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Nongmensong kum scattering yang ni ban ai kublai nang ta ka team avenues ka balawan ka ni ka janmit kum shibanta na ka jingkarpat jongi kum ka Jingiaseng Samla ban ai ya ka training nam ta kun samla ka soft skill ban ring ba jong ni ka program nglai I yo mat ban la so thu ya ki ji kai ki ba bania bat ki basani na kam ta kum no bin san ngin roi ha kaliang self confidence but ki bantah kepada kejing imagery pemalasi kum no bin yaj khamat chaprang ngin jam kum no bin keren ki ba kum ta ter